jingpule na kitab Isaya nong yuthu lupa kalenong kabasa pukhendai record iwei hadu Henry do shashkor yanga gori khap duriao dos nga phi ki pai benriu ki bana shajngai utrai ulakhot yanga nadu dangkha nadu dangpun kakmi yanga ulakhot kerteng yanga ula pennep ya kashintur jonga kum ka white lam bad ula pendri yanga ha sirniu kti jungu ula let yanga kum ya ukhnam bad ula thep khop yanga ha ka ringkap jongu te ula ong hanga philong ushakri jonga ko Israel ha uba ngan sayo burom henrei ngalaong ngala trei le no e ala penlut bor e yala de kha makha lajar katta kahok jonga kalong bad utrai kabainong jonga ngan yo na ublei jonga timenta utrai ulakren mau ubala penlong yanga ushakri jongu nadu dangpun yanga khnang ban penphai biang ya ujakom bad ban lumlang ya ki Israel badu nabangala yo urom hakmat utrai bad ublei jonga ula penklan yanga uong kumne ompat biang baphin long tang ushakri bad penbet penbiang ya ki jat ki kenja ujakob bad ban wan yalam biang ya ki Israel ki badang im ngan penlong yepi ka jingsha ya ki jat benriu ba ka jingpen im jongka kandu poi shadu bakun ka perthei ka ktien jong utrai kasam shispa lai bukhandai record iwei hadu lai bad khat lai hadu khat san a try melayen bad mele ithu yanga metem langa shong ne ngayeng me ithu ya ki jingper khat jonga najngai me pethu habanga ya ne ngathia metep lon ya ka jingle jonga mela thau ya ki tenrai jingim jonga mela pendat lang yanga ha kakpo kakmi jonga ngaya ro yame melong uba itrim ban uba phela ki ba phela sat ki kam jome me ithu bha yanga me teplon ya kalong ren yeng jonga nadu bala thau yanga ha bari nadu bala pen wan dor yanga ha kakpo kakmi kajingpule na ki kam jong ki apostol klanong kabakhat lai karkhot arpu ar hadu arpu hinriu andala weng no yo ublei ulathung ya udabet usim jongki kumne ublei ula ong shaphang jongu ngala shamba udaben ukhun ujese ulong ubriu ubanga snobha ubriu ubanle kat kaba ngakwa ba unle deya ujisu ukhun uksiu jong udaben ba ublei ula penlong unong penim jong upat Israel kumba ula kulat shwaba ujisu unstang bantrei uyo anes ulayalap ha kipat Israel baro ba kidei ban killa kabamun bad ban yo baptisma badhaba uyo anes ula jandeb kakam jong ula ong ha kipat ba u ei pitharai ngalong ngamlong uta ya uba phi ya ab Henry pen uwan the dien jonga but ngam shong hok wat ban lot ya ki juti jongu ko para jonga ko khun kok siu u Abraham but ko gentle baro hangni ki ba mani ya ublei dei hangi palapha ya gani ka khubor jingpen em ka ktien jong utrai ka gospel kat kum u Lucas bukhut kalenong kabaningkong kad khot zan phunyo hadu unri phunriu bat phrapo andala pura kisni ba ka Elizabeth kan yo khunlong kalakha u khun shinrang ki marjan marpa bar ki kur ki jai chungki kela yo smo kum no utrai ulathe karhai yela ka jing its bun halor jongka bad kila yakmen lang bad ka habau khunlong uladap shita yo kila wan ban ot share yo kila mut ban ai kerteng Zekaria yo da ka kerteng ukpa jo Henry kakmi jong kala kem ktien em ka kerteng jong kan long yo anes kila ong haka Henry phimdon kur manu ubakum kani ka kerteng
Kilapin idag haukpa jung u ban keli ka kerteng kabakum no umon ban ai. Uzekharia ulapan keding lengkniap bad ulatho ka kerteng jung u kalong uyo anes. Baro kila yalingo ngan. Markumta Uzekharia ulalat kren biang bad ulasdang ban yaro ya ublei. Kipara marjan kiladap da kejing ting bad ka kubor shapang kine ki ei kalapriang keleng keri luom judia. Kat ubala yo sngo la perkhat shapang kata bad ula keli un sulong ubakum ei sha uni ukilum namar kabor ublei kaladon badu. Ukun lung ulanang san bat nang klain hagamet bat ha gamensium ula shong hari kenja hadu kisngi ba un sa wan pau perthei ha kipai Israel. Ka gospel jong utrai.